Na Rympei U News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri U News Tab. Uba ïaleh RTI uba la tip kum u Bah Dispersing Rani u la pyntip ba katkum ka RTI ba la ïoh lyngba jong u, ka sorkar India ka la pynlait kumba 541 klur ïa ka skhim treikam 100 sngi na ka bynta ka jylla Meghalaya ha u snem 2024-25. Haba ïathuh ïa kane ha kane ka sngi kaba la dep, u Bah Dispersing u la ong ba la pan ruh ïa ka jingpynshai hadien ba ki paidbah ki la ud ki la nam ïa ka jingsahteng jong ka pisa. Ha kajuh ka por u la ong ruh ba don bun kiwei pat ki RTI kiba u la pan tang ba u khlem ïoh jubab ïa ki PIO bad u la buh por shi bnai ban pynbiang ïa kita bad lyngba kata ka kuna kaba 200 tyngka man ka shi sngi. Bad lada ki pynslem bad lada kim leh ruh, un sa leit ban ujor sha ka CIC pyrshah ïa kine ki PIO, khamtam na ka bynta ka RTI halor ka jingthmu ban shna ïa ka stadium ha Kynshi, East and West Khasi Hills District. Halor ka RTI ha NEIGRIHMS kaba ïadei bad ka trading license, u Dispersing u la ong ba don ki bar jylla kiba treikam contractor bad la kyntu ïa ka District Council ban leh ïa kaba donkam halor kane. Ha kajuh ka por u la kyntu ruh ïa ka District Council ban leit peit ïa ki trai dukan kiba leh benami bad ruh ban tip ïa kita ki trai ba ki dei da ki bar jylla, lada dei ban peit lyngba ka online payment kum ka GPay, PhonePe, ha kaba ka kyrteng jong ki dukan ka dei ha ka kyrteng ki Khasi tang ba ynda la siew pisa pat ka la leit sha ka kyrteng ki briew na bar jylla, bad kane kan ïarap ban shem ïa kiba leh benami. Shuh shuh u Bah Dispersing u la pdiang ruh ïa ka jingleh bad ka jingkynnoh jong ki contractor jong ka Ri Bhoi ba ka jingïoh treikam lane ka jingïoh kam jong ki briew kiba don jingïadei bad ka sorkar. Bad katkum ka RTI ba la shem da ma u na ka rukom ban khot tender ha kaba la die ïa ka tender ar sngi bad ruh la don shuwa kiba leit ban pynhap ïa u maw shuwa ban lut ka tender. Bad ynda u la pyni ïa ka RTI sha kine ki contractor, ki la ong ba baroh kine kiba ïoh ïa kane ka kam ki dei beit kiba don jingïadei bad ka NPP. Bad ma u ruh uba long kum uwei na kita ki contractor uba ju thep kam tang ba um ju ïoh na ka daw ba um don ïa kita ki briew kiba don hapoh politics bad ruh ba um treh ban biah umphniang ïa ka kti jong ki engineer.